Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ka jingïakynduh shisien shisnem jong ka seng Kyntu Seiñ Raij Khatar Dolloi kaba 23 ka la sdang ha ka 25 tarik u Kyllalyngkot bad la pynkut ha ka 26 u juh u bnai ha Seiñ Raij Muktapur kaba hap ha War Jaintia, markhap bad ka ri Bangladesh. Ha ka sngi kut jong ka lympung la pynïaid da u Bah Wom Chyrmang uba dei u President ka seng, la ïoh ïa ka jingnguh Blei da u Bah R M Garod, Dolloi ka Elaka Nongbah, bad la ïoh ïa ka kaiphod na u Bah Chanki Nongrum uba dei u General Secretary ka seng, la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Bah Omin Pohlong halor ka phang ka niam katkum ka juk mynta. Na ka bynta ban pynphuh pynphieng ïa kane ka lympung la pyni ïa ka jingshad tynrai da ki khun samla kynthei bad shynrang na ka seiñ raid bapher bapher. Kumjuh ruh ha kane ka sngi la wan sakhi lang ruh da u Bah S K Sun, MLA ka Mawphlang Constituency, ryngkat kiwei de ki MDC ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Na ka bynta ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ, ki shipai Border Security Force ki la pynlong ka jingpahara kyrpang ïa baroh ki khappud, khnang ban ym don kano kano ka jinghuri hura ha kane ka lympung. Ha ka jinglai luti ka jong nga, naduh na chnong haduh ha seiñ raid. Ha chnong la sdang u ïaksoh kam naduh u snem 1992. Haduh katte dang ïa em lang ha chirup ha dorbar chnong, namar la ka ma 28 snem. Ha ka seiñ raid Tuber, naduh u snem 1999, dep soh ïa ki kam kyrdan ba kyrdan, haduh kane ka por, da tam katto la 20 snem. Man uwi na ki nongtrei kiba jar jar ha kane ka Bri u Hynñiewtrep. Ka phang kaba kwah u sam, kaba kwah u ei ha pyrdi ïong phi kam ki khon seng Khasi Seiñ Raij. I pyrnah i pyrjin ha ka niam ka rukom. Ini naduh na chwa na lap ka sngi. Naduh u wat kut ka tang luk ka tang dri. Chwa u ïa jngai u Kynrad wa i kam ki khon ñiaw wa sa ki khon ñiaw wa sum. Da ei da pynsoh da pynkham u ha u khon ñiaw wa sa de u ong. Da ini i pyrnah i pyrjin. U pdeng u pyni mi ha ki leh ki leh sngi. Da ka kchu da ka siam. Ïa u pyndam mi ha u klong soh ha u klong phi. Ha u klong blai ha u klong syiem. Ïa u ei u ei dem mi. Ïa u pan ïa u kyrpad mi. Ïa u eh ïa u khuid ïa u mi u khon ñiaw wa sa khon ñiaw wa sum. Nga u ap u sñiaw. U pynïu u pynkdaw ïa ka dak ka chin. Ha ïong mar ïong thiam. Ïong u klong u sku. Na u radang ha i tympong. Ïong u klong mar. Khon seng Khasi Seiñ Raij. Tang ïa ka ri cha kane ka phang. Ka phang wa i ha kine ki sngi ïa ka mada bakla kine ki hukum ïa u Kynrad. Ini wa dei ei u Kynrad. Ei u tau pyndep ïa ka niam ka rukom. Ba hei ju i por ne. Ong u kamni. Ïa kitu kiba don noh ka rta. Ïa kitu kiba don noh ka rta. Chingu chisku. Hai nia i jrem. Chingu chisku hai nia i jrem. Ham pyntam ïa kane ka hukum ne ïong nga. Lada pyntam ne u ïoh mi tim na nga. Katba kamte. Hon ka niam Khasi niam chnong. Ap ha ïa kine ki hukum bad ïa kane ka adong ka jingmaham kaba u Kynrad ba u ong u lada pyntam ïa ini u ïoh mi tim na nga. Sñiaw ma sñiaw pat snieh haduh katta katta u sñiaw ïa kita ki kyntien kiba u Kynrad da buh ïa ka adong ha i kam u khon ñiaw sa khon ñiaw. Dei ka jingtrei ka dei ka niam kaba wan nyngkong nyngshap hapoh ka bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum. Kaba kynthup naduh u Khynriam u Pnar, u Bhoi u War. Ka dei ka niam kaba la seng la buh bad la suit la shon da u longshuwa manshuwa jong ngi na ka bynta jong ngi ki longdien ki mandien haduh mynta. Ïa kane ka niam la seng kum ka niam tip briew tip Blei, tip kur tip kha, tip nia tip jutang, tip hok tip sot. Bad ka dei ka niam kaba ha ma ngi baroh ngin ïa burom bad ngi ïeit markylliang. Ka don ka khana kaba jrong haba ïadei bad ka niam Khasi ba ïa ngi. Ka don ka khana kaba kyrpang kyrpang. Tang ba ka por kan ym shah ïa ngi ban pharia ïa kine ki khana. Ngan shu pharia tang katto katne ki mat ha kaba ïadei bad kane ka phang kaba la ai ïa nga. Ka don ki niam ki rukom ha ka niam Khasi jong ngi la seng la buh u nongshuwa manshuwa. Ka don la ka niam ka rukom, ka riti ka dustur, ka synshar ka khadar, ka niam thoh ka niam dier, ka niam poi kha ka niam poi wan, ka niam im bad ka niam ïap. Ïa kine ki niam baroh la saiñdur ïa ngi ki khun Khasi Khara kiba dang bat ïa ka niam tynrai. Ka la biang pura ïa ngi ban pyndep ha baroh ki jingdonkam jong ngi kum ki briew kiba ngeit ha U Blei. Ki dang don ki niam kiba dang leh haduh mynta hapoh Ri Lum Jaiñtia jong ngi, kaba dei kata ka niam, ka dei ka niam shad beh diengkhlam. Kaba la kawei ka niam kaba la pyndep ha Ri Lum Khasi, ka dei ka niam shad suk mynsiem, ka niam sen kut snem, ka niam rong pusi, lane ka niam khat mawbah, kaba dang ngi dang bud haduh mynta mynne hapoh ka thaiñ War Jaiñtia jong ngi. Ïa kine ki niam la wan ban sakhi da ki briew kylleng ka pyrthei. Bad kane ka pynshai sha ka pyrthei ba ngi ki khun Khasi Khara ngi don ka niam kaba im. Ngi don ka niam kaba janai na ka bynta jong ngi. Na kata ka daw la khot ïa ka, ka niam jong ki riewshai, kam dei ka niam jong ki riewdum. Hei pyrthei nam ïa U Blei wa khraw tam. Namar ka dak wa sakhi wa kini ki long yung wa da wan phai ki. E U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ki. U kitbok kitrwiang u ki, ïoh ki ka met ka phad ka shait, na u roi ka khih ka khan, na u roi ka kamai kajih, na u roi ka jait ka kynjai ïong ki. Dei ba ïa i, em i hi dei khrui ba ïa u Blai lang i ne mynta ïong ki, mynta kam ïong kam sam ïong ki. Man ba kane ka sngi kaba khrui ba sah kynmaw ha ka history ïong i ki jait Pnar, wa dang em kam kine ki jait briew ka daw khyrnit. Wa da khyrnit thiah da wan phai ki sha ïung. Ho nga wa ong Mister Chairman wa pynlai ne im em ju pynkylla niam i, hynrei i pdiang i ïa ki wan. I ju ong i barbar ju pynkylla luti ni dei da wan phai ni. Ka u Blai wa stad nga ka u kong wa san hapoh ka raij ka muluk ïong ka Ri Jaiñtia, ïa i sakhi ïa ni u pynkup ïa kane ka pliang siar pliang rupa, wa kane ka pliang u man ka u miet ka u bha ka u phuh u phaiñ. Hapoh kane ka ïung ka sem u kit u bah ka u, wa da u mih ki wa stad ki wa tip, da u mih ki wa khruh pyrkhat, da u mih ki wa proh jabeiñ. Nga kane ka ïung ne mynta u pynlai ki ka kam niam kam rukom. U Blai, ryngkaw u Simon u em ha kane ka dong ka shnong, wa u ap ki wa sukhi lang ni. Ha ka em sem sngi ko che, naduh bneng haduh kynthai. Te dei te ktien ka jing sa shisien e khublei ïa kane lang ïung. To dang roi dang par phi dang phuh dang pheiñ phi ha waroh ki liang. E u Blai u em lang u phi waroh. Dei te ktien sa shisien khublei, khublei, khublei shi hajar nguh. Ka jingmut jong kane ka lympung ba ngi pynlong ïa ka namar ba long kumne ba ngi kum ka seng Kyntu Seiñ Raij Khadloi ngi kwah ban pynlang pynlum ïa ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum kiba shong ba sah hapoh kane ka ri Khadloi ba dang bat ïa ka niam Khasi niam tynrai. Don ka jingshem lang shisien shisnem kum kane ka jingkynjal khnang ba ngin ïoh ban sneng ban kraw ban kyntiew bad kumjuh ruh ban pynneh pynsah ïa ka dustur. Ni ba ong shuwa shuwa ni kyrpad ba ni kyrpad hajan kat phi. Ba kumno ban teh song ïa ka niam ka rukom bad ban kumno ban pynkiew ïa ka dustur ka riti kaba ngi la ïoh pateng na ki nongshong nongshong. Ïa kane ka ri, Ri Lum Jaiñtia da synshar da ki 12 ngut ki dolong. 12 elaka. Te ïa la seng ïa kane ka kyrteng seng jong ka kyrteng jong kine ki doloi. Namar ba ki doloi, ki doloi dei ki khlieh synshar jong kawei pa kawei ka elaka. Ïa kane ka seng Kyntu Seiñ Raij Khadloi la seng ïa ka ha u snem 1993. Hynrei ha katu ki por naduh u snem 993, ki shu pynlong ka jingsyllok na kawei ka shnong ha kawei ka shnong, na kawei ka raij ha kawei ka raij. Tad haduh ban poi u snem 1997. Nga la pynlong nyngkong ïa ka lympung kum kane la pynïaid da ka seng Kyntu Seiñ Raij Khadloi. Te naduh uta u snem ngi la ïaid na ka por sha ka por, na kawei u snem sha kawei u snem, haduh mynta ngi la poi sha ka lympung kaba 23 hapoh Seiñ Raij. Te ïa kane ka lympung ngi shait pynlong shi snem sha thaiñ War, shi snem sha thaiñ Jaiñtia. Ka long ka mut ba ka jingpynlong shi snem sha Pnar, shi snem sha War ba ngin long kawei. Ba ki nong War Jaiñtia ruh kin ym sngew ba ngim dei ki nong Jaiñtia, ngi ki nong Jaiñtia ruh ngim dei ban ong ba ngim dei ki nong War. Hynrei ngin ïakynduh kumne shisien snem ban ïasneng ïakraw, ngi long kum shipara. Lada hap ban ïakyntiew ha ka niam ka rukom bad ha kano kano ka bynta kaba donkam ban pynneh pynsah ïa ka dustur. Ïa kane ka seng la pynïaid hi da ki president ki secretary jong ka. Namar ha ki por mynshuwa ruh naduh ba seng ïa ka ngi la don hi ki nongkitkam. Te ki doloi ki long kum ki nongai buit, ki advisor. Ïa kine ki doloi, ki 12 doloi ha kito ki por. Ki don haduh mynta ruh ki dang don haduh 18 tylli ki doloi. Hynrei kine ki phra ki doloi kiba dang mih thymmai kim dei shuh ki doloi niam. Dei ki doloi ba shu thung da District Council. Te ka jingshisha hi ki 12 doloi dei ki original. Te ïa haduh mynta ki don ki doloi ki dang dei hi ki advisor jong kane ka seng, kito ki elaka ba dang don dang dei shisha ki doloi jong ka, dang dei hok hi ban peit dei pynïaid ïa kane. Lehse snem kan long ha Seiñ Raij Rangad, ba hapoh ka Raij Tuber, The district is in the district. Kaba jngai kum na Jowai, hapoh 35, 30 kilometer.